Trok nakaslem jong unongsan Hima. Ha kawai kajingja tingkho kali hinin kajanmet wei home guard uladu no ila kajing im hadin kajing Syaban ha kinar pos elektrik kibalahap na kakali pick up kabala ya Tynrah bat kawai pat katrok kabakit yauko kat kom ka khubor blayolum lai thu bagate kajingja kadi ha kapor kumban ril lai pesan janmet ha ka surak narbong jungithan Byrnihat marjan bat ka surak ba National Highway 6 Haribhoi district lai thu bauti home guard yaw bala tu kerteng kum uba majelan so Khlad ubadang Pyniaid kali ha kate ka surak ulangat ha ka jing Syaban ha kinar pos elektrik ka NE zone ki bahap nagakali pick up AS Arsan EC lai saw hendrio pra hadin ka jing Tynrah bat ka Trok kit ko kabadan new registration number AS not away FC kendai hendrio saw not kabalanya ada uba John Paul Khardo saw Nakashnong New Longston. Hagate ka jingja tu home guard ubade nakashnong paham so 3 ulangat haga jing mensaw ka bajur badlapen kit no marmar sha Byrnihat PHC na kabenta banyo ka jing sumar Henry ki doktor kate ka jaka a jing sumar ki lapen bina bola depan Khlad dupa lai thu bo driver kate ka kali pick up yaw balatip kerteng ko Gandhi kalita nakashnong paskhim baragang Kampur Metro Assam Ulaphet kratno iladi hadin kate ka jingja bat let ban pendampat hakmat ki pulet ka Byrnihat hadin ka tu kan nepor hadin bela pendap ya ka jingdan kamkat kum ki kendon an ki pulet kila IT no ya ka met jong tu home guard chi ki bahing hasam bakin pendap ya ka jingle niam khat du bat ka jing toket halor ka ni ka jingja kadang ya chakman